Khublei ïa phi baroh. Ka Salm 23, dkhot ba nyngkong. U Trai u long u nongsharai jong nga, ngan ym kyrduh. Ka lynnong kaba 4, wat la nga ïaid ha ka them jingïap, ngam tieng jingsniew jingma. Me don bad nga, me btin ïa nga, me shan mynsiem jong nga. Nga tharai kane ka por jong COVID-19, kane ka Salm ka dei ban ïarap ïa ngi ha ka jingduwai jong ngi. Sngap kumno, wat la nga ïaid ha them jingïap. Trai, une u nongthoh Salm u la ïohi lypa ki jingtieng jong ngi, khamtam ha kane ka por jong ngi klam. Te kumno ban lait na ka jingtieng jong ka jingïap? Ba nyngkong, ngim dei ban klet ba kan ym jia ei ei ha ka jingim jong ngi khlem da tip U Blei. Bad khamtam na bynta kito kiba tieng ïa ka jingïap, nga kwah ban pule na ka shithi jong Paulus sha ki Hebru, ka lynnong kaba 2, dkhot 14, 15. Khamtam 15. Bad un da pyllait ïa kito kiba la shah tem mraw baroh shi jingim namar ba ki tieng ïa ka jingïap. Mano ban pyllait ïa ngi? 14, u ong U Jisu. Phi dei ban pule 14 bad 15. Ba ar, ngi shaniah beit ha U Blei, kumba kane ka Salm ka ong. Kumjuh ruh nga shu ïarap ïa ngi ban lait na kine ki jait jingtieng. Na bynta jong ngi kiba pdiang ïa ka met bad ka snam jong U Jisu, kan ym dei ban don ka jingtieng, ka jingïap. Phi dei ban pule ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong ba 6, dkhot 54 haduh 59. Hangta U Jisu la kular ïa ngi, kin ym ïap, kin im junom. Dei ma ngi. Ba ar, U Jisu hi u la hikai Sister Faustina Bakhuid kane ka jingduwai jingisynei Blei. Duwai man ka sngi kane ka jingisynei Blei, bad U Blei uba dap da ka jingisynei un pyllait ïa ngi na ka jingtieng bad khamtam un isynei ïa ngi barabor. Ba lai, ngin kynmaw barabor ha ka dohnud jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ban ong beit, ko Jisu, kyrkhu ïa nga, ko Jisu, isynei ïa nga, namar ngi tip, phi dei ban pule, ngan ym pule, phi dei ban pule Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 4, dkhot 12, bad shithi jong u Paulus sha ki Roman, ka lynnong 10, 13. Hangne ki batai shai ïa ngi, ym don kyrteng ha kane ka pyrthei ban pyllait im ïa ngi, lait tang kyrteng jong U Jisu. Te ngin ong barabor katba ngi ïaid, ngi ïeng, ngi ïaid sharum shaneng ha ka dohnud jong ngi, ko Jisu, isynei ïa nga, ko Jisu, kyrkhu ïa nga, ko Jisu, don lang bad nga. Bad katba ngi dang pyndonkam kyrteng jong U Jisu, jingkyrkhu jong U Blei ruh kan sa wan sha ngi. Bad mynta ka sngi, da la man ka sngi kam best, shim ka kot lynti bneng, ka number 698. Barim dei 366, ka dei ka Salm 23. Bad ngin duwai man ka sngi. Bad khamtam, wat la nga ïaid ha them jingïap, ngam tieng jingsniew jingma, namar me don bad nga. Me btin ïa nga, me shan mynsiem jong nga. Bad U Blei un sa kyrkhu kyrdoh ïa ngi ha ka kyrteng Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid.